U Myntri lyngba duh ka ri u Modi un sa plie ïa ka kylla banyngkong jong ka Soul Leadership Conclave ha ka 20 tarik Rymphang ha Bharat Mandapam, New Delhi. Ka President ka ri ka Droupadi Murmu ka la kner ïa ka jingai khublei jong ka ha ka jingrakhe Statehood Day jong ka Arunachal Pradesh bad Mizoram. Ka Indian National Space Promotion and Authorization Centre, ka tnat treikam jong ka tnat haw haw, ka la pyllait ïa ka sang pisa thymmai ha ryngkat ka jinglong pynthup kaba 500 klur tyngka ban kyrshan ïa ka jingkiew jong ka India ha ka liang ka jingsdang kam ha kaba ïadei bad ka haw haw. Ka India kan ïaineh ban long ka ïoh ka kot kaba kiew step tam ha ka pyrthei na ka bynta u snem 2025, 2026, ong ka kyrwoh na ka RBI. Ki bor pynïaid district ka Ri Bhoi ki long kiba la pynkhreh pura na ka bynta ka sngi thep vote sha ka election KHADC.